ubahsan Hasim Zakriyau dan kakam gerhai di bahapan keringpat pensyaki baswai man kasih kaporhi yungin kentil nam syaka jeng jati yau yang iun yalam oh lakat makanan jor lei wat kenran syanya tang hu Jesu terima ubahsan oh lakat makanan jor lei wat kenran syanya tang hu Jesu terima ubahsan oh lakat makanan jor lei wat kenran syanya tang hu Jesu terima ubahsan oh lakat makanan jor lei wat kenran syanya tang hu Jesu terima ubahsan oh lakat makanan jor lei wat kenran syanya tang hu Jesu terima ubahsan mulai nam ta buram jing amen Kepor kelebiang benginyok benginya sedang no ye ni kejing syakri kejing yo play hagani ke janmit haga besdang ngemla klem da pen pau kejing sngongo kejing yo play kum ke seniors e society jong ka balang ka balong ka kinhun jong ki khon samla hapo jong ka balang ya ke bangi layo ban pendep ya ke ni ke youth week baro shitayo nadu ke sengi ningkong hadu kani kepor ke pemerintah kajengu kelong yo play ke bau play lo dan rengkat bat ngi hakimit paro ya ki bingala ban pendap ya ki program ke baper bat ngi ngej scam bau play ulayo ban kirkhu yangi lengba kini ki program ya ki bingala ban pendap hagani kepor yang sngobha ya pi paro nadu kinong syarai ke ba e jongi ki khot jong ke komiti balang ki long kme ki long kpa ki khun samla bat ki hep ki berit syakani ke jing syakri ke jong yo play hagani ke janmet chwa begini ya shaprang ya ke jing syakri ke jong yo play tungin ya pelet hakmat jong play ha ke jing dewai tungin ya dewai ko kpa jong i ubah hapneng ni aingu ya me au play lang ba kani ke por ke bakordor ya ke me syapat yang ikum ni kum ki khun samla jong ka palang ke jong me rengkat au play bala ke jong ka palang hi bengin yo ban ya keu sa shi sen pat ha ke ni ka yeng ke bakut bat ke bakentang ke jong me au play
Bangin yo ban mani ban syakri ban pendan buram ya ka kerteng ka bakhut ber ka ba im ka jong me try ba it bat play ba snai ngi pan ba ngi khot kerpat ya ka jing don ringkat ka jeme ko try hagan ka jing syakri ka jing ya me nadu ka basdang kum ni hadu ba enla ban penwai ya ka ye bangin si ban pendap ko try kan long tang nakam ta ka buram ka jong me hi kan mau au play ki nong shimata barok ko kan rabiin bagi ye bangin si ban pendap ko try po jong kan ka por kan long shi ko try nakam ta ka buram ka jong me hi tu sngo au play ka jing duai ka jing map shibun ka jing palat ki pop pen sngo si imela ka sngi ye pan kini paro aga gerteng ka ba thiang tam ka jong utrai beru nong penyem jong yu Jesus Christ hi amen. Ngin de peteng ye ka jing syakri ka jing yo play da ka bangin ye snok tilang da ka jing ruai ka ban riu spa ar pau kendai na ka ba thmai ban riu spa an riu na ka ba kham rim dien jong ka ni ka jing ruai ngin yo asngeu ya artli ka jing puli ka way na ka Old Testament ban puli dai mis dayarika maulong but na ka New Testament ban puli dai master Morning Star yau penyau dien belada ban puli gini ki artli ki benta na ka tien ka jong play gin yo i ka jing duai na ka jing lam jong i mrs b by ar by yamon lang nong sien ini ruai ka jing ruai ka ban riu spa ar phu kendai tang kum unong ra atiar nga yang scam Dan ku unong ra ajar nga tang syukur muslim bantul lada syapa lupa yang ringkat badukap dan kumsi pai babhai snap kajing pertah syapran kekot niki baan datin syadin biran ngate bukap ten natang numraat yang ngalong shisha ngatip ukap den unsyanya yahnya latang numraat yang ngalong shisha tangkung unong raat yang mapeng katma kijing rambam pernah ngadon bandang ngaapan sneu ya kahukum banboy hangkahi banjubat genrat ngalat loy snap kacing pertah syapran kekot niki baan datin syadin kiran ngatip ukap den unsyanya mata nomraat yang ngalong shisha ngatip ukap den unsyanya yanya latang nomraat yang ngalong shisha tangkum unong raat yang ngalong henre nganyo kapang snyat ba pernah
Hashram bangin yo asngawi ka jing puli na ka testament bathamai tungin sha skor ka kdien ka jong blai lingba ka testament barim ka bangila banshem na gini ki dekhot harum ka baningkong na ka kitab Exodus ka lenong ka balai ka dekhot ka bashpau hadu khatwei na ka kitab Deuteronomy ka lenong ka balai phuwei dekhot ba nyau hadu pra ba na ka kitab Proverb ka lenong ka bapra ka dekhot balai pusau hadu lai pusan ki tien ki ba angkum ni ka jing khot yo Moses bat Joshua Namar kata ali mentati ngan pa yamesh uparo pamen yo yalam no ikibrio janga ikon Israel ken nagari Egypt Henry Moses ula ong ha ublay nga ngalong uay bangan let siya uparo pat bangan yalam no ikikon Israel nagari Egypt Dio Moses ula khot yu Joshua bat ula ong ha u hakmat ki Israel baro tulong ubaklan bat ubashlur na ba menlet ringkat ba uni upat ba siya kategori ya ka ba utray ulas mai haki kapa jangki ban ay haki timen pensyong yaki haka na ma utray daladihi ulalet haswa jangmi unlong ringkat bat mi om ino yami limni kentat no yami wat shepting te limni wat kauen suk utau brio ubasngau yanga uba ap halagasngi haki kerdop janga uba ap kmi hagi saukat ki jingkhang junga na marjar uba shem yanga ushem ya ka jingim pat unyo e ka jingsin ai na utrai Hadian bangila ya sngoy ka jingpan puli na hadian jong blay na ka Old Testament mentapan ini ya sngopat ya ka jingpan puli na ka New Testament ya ka bangila wan shem na ka Gospel Lucas Kalanong kabakandai khot basan penyo hadu unrupua kitien ki ong kumne dekat ba kitang yalan hakata kalenti don uwei ubal ong hau kotrai ngan bot yame kat saba milan Yesu te ula ong hau ki mersiang ki don ki tliu bat ki sembenang ki jakari tengan hendrai ukon ubreu don jaka banbu la ka khle ti ula ong hauwei pat tu bot yanga hendrai ula ong kotrai sya bangan dalek no shwa bangan tep yala ukpa hendrai ujisu lo ong hau yaki bayam bantep yaki bayam jongki hendrai khilet no mame banyalam yaka hima ublai weipat de ula ong ru kotrai ngan bot yame hendrai sha yanga bangan kublai shwa yakita ki bahayeng jonga hendrai ujisu ula ong hau omdon ubreu haba ula bo elakti haga jinglur bat udah kertiang dien uba ben yakahima ublay Matias kat kandai nong kat reu arpuai arpuar ujisu ulong hau lada memon banlong janai tu khilet no dino yaki ru kat kiba medan to airu hakibadok minyo yakajingkan saute habanang to one boat ru yanga hendrai uta usamla ulai asngau ya kata ketien ula lek no sngau si namba udon shibun spa Matias khat reu arpsau arpun reu anda kumta ujisu ula ong hakisenran jong lada unu ru ubaman banwan na dien jonga ai ba unlan yala dia bat unra yala kading pna bat unwan buat yanga na ba unu ru ubaman ban penem yala kamansim undu no yaka bat unu ru ubandu yala kamansim na kabenta jonga unshem yaka na ba ubreu unmentoi yu lada umyo yaka perthai baro bat undu no yala kamansim lani ubreu unyapli dae yala kamansim Yohanes pra laifuai laifuar namar kata ujisu loong hakita kijiu yaki bala yangat hau lada piais yaisa haktien jonga pinlong kisenran jonga da shisha bat pinyo itu ya kata ka jing shisha bat kata ka jing shisha kan pelat no yapi Hadin bang lei sha skor ka ktin ka job lei to lei lang ka jing to wai Kok pa jing ba beneng sei sen pat nyai ngo imi ken ka troai na ma ka jing
dan kat ke jami ke trai ke mamla pela ingi kat ni bangin kius ke yen ke bakentang ke jami bangin yok ban yero bat pendan buram ke kerteng ke berembo tam ke jami ngai ngo imi ko kendrat ma ke jing isnei ke jami ke trai ke mamla dan berkat ke trai bat ke SC ke trai bar usitio bakila la man pendap ke trai ke program ha ke bakila yok ke trai ban rakhe ya ke youth week ke trai bat khamtam ke trai ke ski ke bakra ke bakentang ke trai abakum ki samla ke trai ke ken mau it ke trai ya ke ban yok ban yero ba pendan buram ke trai ke kerteng ke berembo tam ke jami ngai go imi ke trai ma ke jing isnei ke jami ke trai ke mamem shum la ino ke trai ya ke society hi baro ko we ke trai ho chi bon ke trai ki jing e ki mat ke jing ya lenti ke jong ki ke trai ka ban pentelun ni ke shalentam jong ke lingkor ke baki ki hab ban ket ke trai kum ki nong ket kam ke trai ba kum ki samla ke trai ring ai go imi ke blai ba ko ba ka sangti ke jami ke trai ka long shisha ke trai ke jing ka bas kham ki ke trai ba ki nang la shisha ke trai ban ra but ban pentelun ki kam ki jami ke try na ka we ka por sha ka we pat ke try ha ka ni ke sngi ke try ngi wan ban yo kum ki samla ke try ngi wan ban yelum lang kum ni ke try ban yero ban chakri ba pandam buram me ke teng ga baram botam ke jami ke try but shisha ke try ngi mla ke try ban klet ke try ke jing isnei ke jami ke try ya ka ba mela the sai ke try hello jungi ibe ke try but shisha ke try ho kum ki samla ke try ka jing ya lenti ke jong ke try ki haban march bon ke jing e ke try ha ka jing em ke jong ki ba mar mo mar we ke try ho shisha ke try bon shisha ke haban mar ke jing e ke la ka long ha ka kam ke jam ke try la ka long ki we pat ki benta ke try ring nget scam ke try ba me ke try merem ino ke try ki apeng ke jing sa jong ke jing em ke jong ki ba man la ka si ke try ba ra ka ni ke khlamat ke try yon boti kar pang khama jami ke try la ka benta u shakri u jami ke try ba me mela walam hangi ke try ke ni ke por ke try ho stang shibet por ke try un yo ban sa me ke jing shisha na ke ten ke jami ke try ba nge wan ra kar pang ye u ke try ke ni ke por ke try ba me ke na blai ba ko ro men pensle u ke try ba u la shisha ke try ban sa me ke jing shisha na ke ten ke jami ke try but ai ba ke ai baro ke try ke bang ngin yo snow ke try kan de long shisha ke try ke jing kar khu ngi iwe ke try kan de long shisha ke try ke ban ai ke jing ki ka ngi ha la ke si ke try o shisha ke try ngi em ke sngi ke por ke ya ke badap tang da ke jing e ke try bon sem ke try ngi do jing kermen ke try bon sem ke try ngi no men sem ke try ring ya ngo e me ke try bangi kar pat e me ke try ba me ke na blai ba ko do na la ka jong ke khat ke jing snake ke jong me ke try men ni snake ke try men lam len ti ngi iwe ke try bangi na la ke try men chakri kham bahai ka man ke jong me ke try o shisha ke try bon sem ke try ngi len dat na me ke try ba bon sem ke try ngi wa de ke jing schoba to ke proteng ke try ring ngi scam ke try me ke try padang kita ke jing sa ke jong ba man ke ski me ke try men ino ngi ke try o ji sab ko ra ke khlamat ke try ngi wa ra kar pang khama jom me ke try da ka batang ba bon ki samla ke try ki bom bang sho ke try ban giu ke yeng ke kentang ke jom me ke try ki ba bang ba ke jong ke ni ka proteng ke try me te ba me I ke try hang no ke ba ki don ke try bar kum tang ke try ke sang ti ke jong me ke try do men se mo jom me ke try ben lek men kren bo ke don ke jong ki ke try knam ba magi do ke try ken yo ban wan ke try ban giu ban yo ke try ban yo ba pendon buram ya ke kerteng ke jom me ke try ho ji sha ke try ngi kum ki bring ngim dan thle ke try bingen kren ngim dan ke tien ke try ban kren me pen so tho ke try ringing it scam ke try ba me ke try ru jong men se mo jom ke try men ya rap ke try ba ki la ba mathat ke try ki jing ki kin drink ke try bala the bala khomi ke jing em ke jong ke ba man na ke sing ke try nginget scam ke try ba shbon na ki try ki ke sa ke try ke jing em ke jong ke ba man na ke sing ke try pat bon si na ki bon na ki ke try nginget scam ke try ba kim kwa ke try banne ke try ke ki kindri jong ke jingdom ke try and ray is name me ko konran ni tep ke try bo bor jong ke bomman ke try u khlan ke try bo jong ke perthe ke try ki khlan chi sha ke try ba kin pa ken phani ke try kum da ke khlemat ke try ngwan ma kar pa me ke try ba me ke ablay ba ko dor ke try men yo ban kren ke do no ke jong ke try kum mangi ke try ngi yo ban ye ro ma pundan buram ba ngi yo ke lat ke try bangin ke yeng ke try me ke try kum da ro ma ke try
try kin yo ban kiu ke yen ke jo me ken ke try bikin yo ban shakri ban ye ro ban pundan buram ke teng ke jo me ken ke try but is neighbor ko kun rat min shimti ke por ba ke em ke jung ke badang sa ken ke try but kham da min shimti ken ke try ki nong it kam jung ke SES baro ken ke try pen chai bor me ken ke try ro jong ban sim jo me ken ke try bikin la ban kit ken ke try ke shalentam ke jo me ken ke try da ka min sim jung jing shit ram ken ke try bikin la ken ke try ban pendulun ki kam ke jo me ken ke try da ka min sim ke jung jing e da ke jing khli ke kam ke try apa deng ke jing bon kam ke jong ke ken ke try ke bai dei ba ka do ken ke try isne me ko kun ra pen chai bor ki ken ke try bikin la shisha ken ke try bikin long ke nuksa ken ke try chaki wei pat ken ke try ke mom cham le tho i me ken ke try o shisha ken ke try ai ken ke try bikin long kita ki sen ran ken ke try ya ka ba me ken ke try me legit kar pang ken ke try ai bikin long ki sen ran ken ke try ke be don sen da bat me ken ke try bikin ang la shisha ken ke try ban pendelun ya ki kam ki jo me ken ke try shimti ka por ke jing em ke jong ke badang sa baro ken ke try but ya ke sngi hi baro ken ke try ke ni baro ngi pan ke teng jisu ban Nazareth amen. Hagani kapor poi pat shaka we ke benta kata kalong bangin yo ban lum ni jing aingo ga jongi kat bangin ang lum ni jing aingo ngan ngoba ban khot ya ke choir na ka seniors e society jong ka palang hadin bal ban lum ni jing aingo an ngoba ban kerpat i master PNCM ba en bu ke jing duai an pengin tang ya ke jing aingo.
Tùy đuổi Blay pa chong yu ba beneng is ngu yame go kenran namar baro kijing kijing isnai kijing karku kibam na thya sei kerhai ha kijing im ga jongi ngimna ru trai khlamda aingo yame namar kijing don khat lam jong me ran kat ki khon samna ka senior si society na du bas dang jong ne ka tayau
hakajing syakri pendan burah me lang bagat yau baro ko wai bat kham tam hakan ka sngi ublai ka bakat pang ka jongki is ngongu ko trai bon yo I ka ti ka badon bor ka chok me ka bam la ya lam me la don rangkat lam bat ki o ka la long shisha ko trai ka jingkar ku na ka banta ki khon samla hapo la ka jong ka balang is ngongu ro ko trai nama ka di ka thiem jong ka snyam arajar apu sau ka jing long senran oh ya rap yang ko trai ba ka ne ka thiem kan khot yang Kon samla bat ingi lang baro syaka jing long senran ka bashi syakain ka jing long senran ban sngongo ya me ka jing long senran ban ya ro ya me ka jing long senran ban pla ya me hang nu bangi don compare ha ki jaga trei compare ha ki jaga pule compare hang nu bangi don try rap bangin pla syapang ka jing pen im e ka jong me ken Ong itu wai me ko try menangi ker khu ila ke jong ki khon samla senior in society hapo la ka jong ka balang yiki nong kit kam yiki khot ki jong kha bagi dang la ko try ka ban tray ya ka kham ka jong me da ka jing e ba ka jing so kit clear na ka ban ta ban ngai pen na ya ka khubor ka jing pen im e ka jong me Iwan ro ko try hakmat jong me ha ka ne ka por ringkat kini ka jing ai ki borit ki balong shi ban ta na ka jing ker khu ka jong me try ngi wan ra ha ka me ki jong me isne ban ker khu pen kan thang ya ki hangno ka ba ka senior society ka pren kham ya ki na ka ban ta ka burhom ka jong me kan long shi sha ko try ka ban men thoi ne ka kham ka jong me nang ker khu ik ti ka no ba ro shi ka kham ka jong me ka dong yo mat ka ro ha ki jing ker khu ha ka jing im jong ki ha ka met ha ka men sim kham ko try ban ang ai ya ka men sim jong ki na ka ban ta ka kertheng ka jong me Duai ker pang nam toi pastor basa sam ya ka thien ka jong me ha ka po try ngi duai isne men ker khu men don khat lam ba jong u shek riu jong me ba ki e baro ko try bang yo ngau ka ne ka jan met kan long shi sha ka bor na ka men ta ka jing im jong I ba ka thien jong me ko try kan long kan nong rem ka bas kam ha ka par thai ka ba kum ka ne ka bang yem o don ka lam ka por ka bang sa ba ro jong ka jing shek ri jong yem me ye ka ding u de pan ka tang ba thang tam u try jong yo Jesus Christ amen Nyai kublei ki khon samla ki belong ki de khot jung ka choir jung ka SCS ki bela ai hangi ka ne ka jingruai ki bas ngotenat halor jong ka ne ka team jung ka youth Sunday youth week youth Sunday jong news nem arajar arpusau tu blei snei banang yai ker khu ye phi hai ka jing shakri ka jong phi yo blei lengba kisur jingruai ha ka ne ka por ngi la poi ka benta ye ka pengen se yo sngo Ika jingkren naga ketien ke jong ublay. Don hapdeng jongi hagan ika por yai Reverend B. Nongkenri. Pastor B. Nongkenri. Idei pastor iba pej iba kmi ika balang Nongkenri. Bahab ha kalum shilong presbytery kabadon ha ka KJP snot mingi. Nakaliang jong ka seniors e society. Lani ka jingiseng samlah po jong ka palang ipdiang ngobhai pi pastor syakani ka jing syakri ka jungi yaublei bat ngi pen pauru ka jing sngongo ya pi ye ka jing la kloi ka jong pi ban pdiang ye ka jing penbet jongi kum ka society ni duai bo blei ni snei ban penon kam ya pi hakani ka por bat ngem don ka nu ka jing adatien ka mo blei uju penon kam ya pi ki por baro unyo ban penon kam ru ya pi hakani ka janmiet yang sngop haru lem lok jong I pastor be wan rengkat bat I syakani ka jing syakri ka jing yoblai ka jing don lang ka jong phi bat niru kalalong ka jing singan yang I hakani ka por shwa begin yo sngo ya ka khubon na ka ktien ka jong blai leng bai Reverend B Nongkenri nyen yerwai ka jing rwai ka ba shispa lai phu nyo bat shispa lai phu san na ka ba khamrem pha atrai ya la jing sawa Menta dekapor bakrau. Atraya lajing sawa menta daka Bor bakra
Hakabaning kong nga don man parmam na peneng jong pi ki parbangi bi baro haka jingbe jong kapor ngalo kumbakla panrung ya kabalang haka jaka manganwan celum siap ngapoi se golfling bat ngerung bait na barang suktu bakapor kam sya syu bat on lepoi hang tai ki ong pastor kadek kabalang golfling bat ngalhap min obyang nang tai barman phai pat sasyani bat ngasuktu kapor kelanang ya Andai ublei wialam ngasngu kembang laju wanteng hang niha kabalang hang niha po halum siap. Andai ngalalit ang tay ha kabalang golfling kasyap hero bat kacing bakla kakerteng. Kabanga ngalasim ya katay kum kaway na kabalang lum siap. Andai ondang ngalawan peleng kadai hang ni hakaba kipar mengit baro ki lum habo ki yang ngapagantang kajong ublei. I presiden i balong ru inongelam hagan ke syakri jongi hagan ke opai jongi ke sengi i balong ru i presiden jong senior Christian Endeavor Society jong kabalang lom siap hang dia kinong git kap mbaro jong ke SCEC nadu kinong syarai jong kabalang ki balong ki pastor ki temben masan kirang mak balang nongelam jong gejala jongi ya phi kilong kemelong kepa bat ki khon samla be baro kumju ki hep ki berit ki balap ni simental bat ngi hakani ka sngi ka bakar pang jong phi kembi khon samla hapo ke KGP assembly ngadan berpen pau ka jing sngungu yu blei baling ba jong ka por ka bangila abanyadon ban phi kalau ngasian ka bening kong yang aban wan hang ni ha kabalang jong pi golfling hang ni hal lum siam anong bat ngasngok men ba nadu bangilaya phone bat presiden jong pi iba kraw ko par pengrum ni melong nong wei shu bat i aslam ba ngilaya thu bai i bat ngasngok men ba ngala abanya syam yak bat i hakani ka sngi ka bementa nadu bangilaya don lang bat kalai khla presbytery ngilai traikam ngilai kenduk bat i nadu ki seng samla presbytery terter hadu ki kam ki bashalor bat ngasnguk men kumni bengela abnya syam bat phi ba kraw phi lalong uwei na pedeng ki kon samla ki boble lo sei na pedeng jong ki bobun ban long kenang lam ha pedeng jong kejing syakari pada pedeng ki kon samla nga dap ta kejing men ga ba kraw ru abang alit syunu ngawat chwe ki senran jonga baling ogum ta namar ba ngasusi ba hakarta ka barang duna bha unyu kli ulaham bat ngapet syurum syene ngapet ngam idon senran bang nesyam bat keni ka team ka bam taw snemru ka bakum ba assembly kelabu ka jinglong senran bat ngapersyang banwat kita ki senran ki banga ngajulet nakapor sakapor ngaju kendu nei pleng hang ni ngasngau thu pi sumar bha ya kamet kaphan padi ke jinglong jingim kestan ka bamban kesni bat ngasuk men ki para bangit bagi para samna bi baro kene kene kesni ka boble lubu kerpang na kabenta jengi ya ka baginan panwan ya ka kaman ka jong blei ku blei sibun presiden na kabenta ka jingtiang sobha jong pi yang hagan ka por ka bangila banyudon hagan syakri jong pi hagan ka balang ngawan ra ka jing kublei kumba ilapan pau i ba kraw bor kraw ko par pengrup nakaliang jong ka sinot KGP mingi ka banganga ngadon kumju nakaliang jong kalum silong presbytery ka bangi ngedon menta pat ngawan ra ka jing kublei nakaliang jong kalum silong mingi district ka bangi ngidon ngidon tang arngut ki pastor hapo jong ni ka district bat ki balang ki banganga pej om syu tang gawai Raimanta kila don lightly ki balang ki banganga khmi ka balang dong kenring ka balang rengis long bat ka balang mau kenring kini di lai balang ki badon hapo ka jing khmi ka jing pej bat ka jing syakri ka bingi don mentala ka tu ka desnem bat ngapan pau ka jing sngungu ru nakaliang jong pi ba pila syak sngoba yang lemrekat bi lok yawan ra ka jing kublai pi haka kerteng ka bathiang bat ka badon bortam kacang utrai mendong penim jengi Yesus Kristus
Wan ra ka jeng kubli ni ki lai balang ki badon ru ha padeng ka jeng kemi jonga ki badon ru ka jeng syakri ha ni ka sengi na ka banta ka ni ka jeng syakri jeng pi kum ki kun samla ki para bangen ki para samla bi let se ki babun ki balang ki ong shu tang ka yut week ki ong ka yut man ki don na preng ki balang ki rakhi baro shibnai don na preng ki balang let se ki mla ban shim ka por Isim tang stayuru. Dikata kalong gajing kemen. Haki babun ki samla ngong epi. Kiyo panle kemen hautrai. Hakapor kabangam patlek ban puli. Iya kani kakam pastor. Ngaju sultanat baha banyadan benta. Bat ki kon samla. Bat ngiji isim benta haki babun baha. Bat ada kesnem kabangal ban puli hausnem arjar saw. Tak haduk mentah nganong ipi ngam juyo syu haduk beteng-teng kajing syakri kabanga ngayo ban syakri kum kubai diknong syarai ngalaklet ku ban semar dia haduk bunyu kli ulah blut ban ngak kemen bangi ipi ki kon samla keba pidang la kum ni banyak don pidang la ban syakri pidang klan ke bormen siam hak ba pidang la kum ni banyak ndak kajing kajong ublay nginya duai ko kpa jibam nang nyai ngu eme namanta jog ni kapor hakabangi don ko pa bi kumne kagi nga bakantang jog me rengkat bakani kesngi kabalong kesngi kabakrau kesngi kabakantang kesngi ko trai ka bakum ki khon samla pok ka kici assembly ki don ko trai kan rat ban ya ling ba gani ka tayo jog jing le kemen bat kham tam bat ban kut yakani kesngi ru ablay hakajing syakri ka ba me melakot ikilang baro Terai kum kabalang yes nok tilang bat ki yesim bentalang bat kham tam ha kabangi wan ko terai kenat ban yes sam ya ka khubor ya ka bame ablai madan ban bu ha po ka dok nuot jungi ban ngidon ko terai kenat ban ngap ban cha skor bat kum ju atrai kenat ban mi nang ni ki briu ke bayu amat biang ya ka bor ka jong me kerku ya ka bor keren ablai ngin cha skor namar malong blai hi sim ka borom ni aishme snow ku jing duai na bagini borong ipan kerteng Yesus mda si pom jukudru. Amen. Toka tim hakadi ka snem ka pementa ka baka KGB assembly ka labu yagi senat apok jongka ka balkal pensyong nang rim naga gospel kat kubu Matius kalau nang bakan ri ko dekot ka bahar persau. Badia ka tim ka bakal ong ka jinglong senran. Ki parbanget ki para samnabi jonga ngan supli teng itu kebenta kaba kum tim kala shim bad kala sot ya kana ka tien ka jong ublay lada unu ru umwan banwan na dien jonga ai bu un len yela die bad un ra yela keding pana bad un wan ban bud yanga i para banget kani ka gospel let's say kabamnong thamasyu kabangila jiyo puli, kabangila jiyo yait benta, bat kabangila jiyo tip ha. Ya kajing im kajok ubay ni kesenran jong Jisu Matius. Pilangit baga ni ka gospel tang macilam jengmut kanang magilaban sngok tu ya kabenta jong ni ka team kabangin saya pet shibet. Iya kita ka gospel ang kaktian jong blay langit balat ho dong senran jong Jisu Matius. Uday ubay ni ki kun jong Alphaeus pa jong Deiru unong Hebrew uban nakasnong Galilea. Bat syusyu kakam kabalik se kabau wain kesenran jong Jisu syua bu undon syakani kajing im kabau ublay ling bau kun jong unkot kalong kabau udon yakni kakam kum unong krong khajana nong krong khajana hap deng jong kinong khai bat usyong usa uyat ling ba jong ni kahima kabam ong kahima jong Herod Antipas bat syusyu usyong usa aru hakasnong kapagi khot yakakasnong Kapernaum bat kipar bengen iya kadika kam kaba uni usenran jong Jisu usyim lani ubat laju nyobain bah di kinong jiu namar ki khen bagi kadika kam kabaya sriem kum unong pop bat kani kadika kam kabale si kaba uni usenran jong Jisu ula syim yaka bantrai Nrai hakajingnya dan ti kajung
Jisu legit kenang yu bernong uway na padeng gisenran. Pengaksuk men ling baga ni ka snem jog ni ka tim. Kapag ka KGB assembly klebu ka jolong senran ka bala jit ru yung ni way senran. Kapag inya keren haka nong rim pada ka jingat anti ka ba u lakin. Pi onda bu Jisu la khot yu senran jong u. Berlong uway na padeng kinong yalam kinong buot nang baling ba na ka jing em jong u. Kajing temu ka jong Jisu bo khot yu kalong bo unyo ban kring ki wei pat ki jat ki bahapo len ki jat bopo batru ki nong pom pi kata ga di kajing temu ka bo Jisu khot yu kam dei tang bo khot ban ong ba medan kam ban tho ya kajing im ka jong hapo jong ni ka gospel ni kajing temu ka bo Jisu tho kalong baling ba nong ni kendon kajing ring ka ba kraw na ka banta ki nong pom bat ki jat ki bapo tam tang ban chiyo ya kajing mut jong ka tan rai jong kajing im lani kajing temu lani kajing mut jong ka kerteng jong new priu Matius pi ka tan rai kerteng jong ula shim na hilebi nrai la khot ya Matius ka bamut kajing ai jong ublei pi kajing mut jong ka kerteng jong Matius ka bamut kajing ai ka bau la ai lingba jong ha ukun jong Jisu Kristus. Bad hadian bau Jisu lakhot yu senran yu Matius ka Bible ka yathu yangi ya ka khana pateng ka baong kum ni ka bau lele banyalap ya ka ktien jong blai khat san snem shwa hajudia ka bamot shwa Kristus pi khat san snem shwa uni shwa un shim ya kani ka senjam bad un shim yang ka kam ong ka Bible bad ka khana pateng ka balong bo lolong we na kanang yalap ha pateng ki khat san snem bat nang tapan om tang buyalap tang hajudia nei ulet chikishnong bat ki hima ki jaka ki bapher ula poi shido Ethiopia Persia Media bat Parthia bat ondah ula yat keleng kawe barok jogen ki hima ula yap kum uwe ne ki martyr bat syu lajukan mau burom man kasnem de ki kestan ya kani kasngi ka balong kasngi ka arpoi tarik joko benai September ka bangin sayo haunu benai ka balong kasngi ka balakan mau brom ya ka jingyap ka jong senran jok Jisu ha kani kasnem bat ha kani kasngi ka balong arpoi tarik joko benai September piki para mengai ka jing temu jok ni ka gospel ka balat ho kalong namar bak ukwa ban ra eng ni ka kubor ka babah bat kajing temu jong ni kalong syapang Jisu kumno balawan sya kaperthai ula ai la kajong kajing im bat kum juru kumno bo ula pen im ya ki briu ki bapop kenang bikin ngai pikadan sibun bhala ringi keren syapang ni ka gospel ni ka por kanum sya baginyo pediang ya kajing mam na ki pop jong ki bat ka bakongsan kalong baginyo ban besut sya ka hima jong blai berkata kajing temu kaba uniu senran jong Jisu ulat ho ikene ka gospel pi kajing jing bu bai burenti ya kajing tho la shem ba ka gospel ka banikong la pi puli ya ka ndai kat kum ki start what Bible and ki Bible scholars ki ong bala tho ningkong ya ka gospel ka jong Marcos kam dai ka bawan ka gospel ka banikong ndai onda bala tho ya ka la penwan namar kat kum ka jing tho jong ki start Bible kila tho ningkong ya ka gospel tola antat bai ka gospel la tho ningkong ya ka katin Aramayak chapang ka jing im ka jong Jisu namar ki brio shwa ba kinang ban keren dan ban puli ya ka katin Greek ki keren bat ki puli da ka katin Aramayak ki puli bat ki keren da ka katin Latin bat ter on the hadin ba kinong shnong kila khambun bat kinong shnong kinong ju ki kham sngutenat bhaban keren ye ka ktien Greek na kata kadao on da ba Jisu la khat yang Matius ban tho ye kani ula penbet penbiang ban chong no ula compile bhai ka gospel bat ula tho ye ka ha ka ktien Greek bat khadu la tho ye ka gospel ha kanong ba Antioch kabalong syapang syatay jong ka Syria kat kum gis nem nyong po pra po hadien ka jinya ka jong Jisu
Bala thok kham tam ya kena gospel na kamenta ki nong jiu. Namar ki puli bha ya kena gospel. Kabak kongsan jo kena gospel. Kabak kinshkwa tak menyelam jingmut. Kenang mengilak banyo ya ka jingmut jengka kalong. Bakum no ya kini ki jingi thu lupa. Ki baladat biya thu ka testament ka berim lani kita ki jing tho jeng ki nong jiu. Kabak pinapet bala tho eka nadu ka testament ka berim. Kini barok kidai ke bala pendap haga jingka ka jingiem bat ka jingyam jong Jisu haga ni ka gospel. Kipar bengin inum ya chu palat ya kata lek sekan shim ya kapor henry ngin ya bat ya ka phang le ni ka team jong ni ka snem ka bamenta ka bak assembly klebu yang i barok ka bengidan man kemi ban pen bat ban ya puson hapo jongka ka jinglong senran gospel jong Matius. Ipar bengit bagi para samlabi jonga. Kani kadi kajing keren ke bau Jisu la keren ha kadi kesenran jongu. Bat kajing mun kajing temu ke bau la keren kelong shwa bau nyat khadu ya kan nongba Jerusalem. Bat kum juru bau naik banyak ya kelenti ke bak khadu jongu. Sya kajing yap bat kajing sya shitom Shalom Calvary. Kipar bengen ong epi judon unu rekrau jong ke Bible uban keren sepang gajingyam uban keren sepang gajingya denti jong gajing syashitom bat uban keren ru sepang gajing mipan dai tang tadi ka weng ong epi ka benta jong ka ktien jong blai ka bangila ban syam bat ka bolong ru ka ktien ka bodon por ka jong Jisu ka ba ulah keren khadu akisenran jong Bat ngaju berkat ki parmengit let say kesenran gen keli dan kamu ban keren kumta. Dan kamu Jisu ban ong kumta. Melayat bat ni, meladon bat ni, melasyong bat ni, hatu dang don kam menyat ya keren ti jingyam. Hatu dang don kam mensya shitom. Kam long mo ban chu syong bait bat ni. Ong Jisu em. Namar banga ngalasyem ban ra ya keding pena badru ngamla ban len ya ka. Para bengit ke kerteng senran len disciple kamlong syuk ka barang thamai preng jengi. Bat kam dei syuk ka kentien ka barang thamai ka begini osngau ha ka digisngi ke bamenta. Tangkum ka jingi tip lem len ka jingi sngu thu lang ya ka kentien senran. Hikini ka kentien senran kawan ka kentien Greek kabengi khot yaka ka Methodist lani ka jingmut jongka ka bemut usenran ubasyai kai lani student ubasyai kai udai usenran ubasyai kai ha ukun rat jong ubak loy ban ngap yaka ka ba ukun ran uong bat kani kadai ka snem ngongi pi ka balik si ka assembly ka lapar khat ba ya ka jinyat enti je samla ki babon ki don kam ba ya ka kentien ki don kam ba ya ka jinglong senran jeng ki namar ba kin pej kala hirdor ba bat banjo biang ya ka jingmut bat lek si ya ka jingan ti jeng ka assembly ka lebu ki par bangai bat ngangai hagaban penkut no ya ka yutsan ni je ka snem arjar artusau Ki para samla bagi para bejenga kadon kabor bar ka jingjop hakani kador jak jingnong senran haka ba baro ngilong kinong ikit lingkor ya ka kam ka jong ukun ran nganong keren yang ni ka gospel ki para bangit bi jonga dengan sim ki lainmut kiri krau jong ka Bible ki bodon ka jinge sno haka jinglong senran jengki haka ba blei ulo khot kerpang bar ulo jiat Dengan siam lightly lingkot yaki. Laingut kiri krau jong ki Bible ki balayai ne ha ka jingjiet lene ka jingkot jong blai bakin long kisenran hadu ka bakut. Bat kini ki de kisenran ngong pi ki balayai ne ha ka jingkot ka bau blai lokot yaki hadu jong ka sngi jong ka jingyam. Kebenta ka baningkong lada pidon ka Bible pila ban pait bat nga ka kitab Genesis kelenong ka ban riu ka dekot kabakat sao ngan puli de ki kentien ke bau blai uloong hau noa tu thau hila di ya ka ying ling dau dieng koper tu thau hila di ya ka ying ling dau dieng koper
Parbanget ki par samla kini ki kentin ban ong ki de ki jing maham ki bau blei ulam ham yu nowa nganong kran shibun ki baja le singi tip hai kini ka jing thu khana le de ka story ka jong unowa nengan chu shim ya ka jing mot jong ka kenang mengila ban ngau thu ya ka dor jong jing long senran pi onda ha bau blei lo khot yu nowa hakrta ka balik si larangi perkhat hakan ka spas nem jogi ka bamenta kamlong shu baginya trayakta Piu bleu lo khot unowa hagerta anda holadap sunspas nem gerta. Sunspas nem u bleu lo khot unowa rengkat bagi kuon jeng u shem u ham bat u japhat. Bot anda bolok khot ngong pi ye kidi ki kuon bat ya ka yeng bat unowa ki para bengai ka perthai ka sedang berkhie bain. Ka perthai ka sedang ben keren unowa u temen bi. Kila nyau banyak kila keren banyak bat kila i banyak haka jinya nanti haka bawa blay ulak khodi manlong weni kesenran haka rata kabla no arsut ba nagi par ngai skap uno wa ong kumno kam lelei kata kerta kapa mangaban bapingi apa namar utip ya kani kawai bangang don ublay ubala bersyanya ngadon yu blay ubala perkhat ba ya kani kerta ka ba ublay ukon bagi para sama bagi para ben ngaperkhat balay ublay ukerki ban shina ya kata kayeng liang hatu kampat biang haba unowa udang don hangta kata ka perthai pika bible ko ong namar ga jing pot palant jong kata ka khandau lan ka perthai Ladang ia keren ki par bagi para sama bi jonga ya kani ka jingput jangan ka pertengong pi kani ka jingput kam dai tang hakis ngi ki jong nuwa ngong ye pi kam dai tang hakis ngi jong nuwa henre haba phai kam tam hakidi ki ngi ki bamanta ki par ngin pet kum no bo setan ulah yer thma bha hakani ka ri ka pi jonga ba jong pi Bar kajing hiar maju kabang laban i ya kajing syate kamtam jogi kon samla ngong pi ha kajing di pun buat ki pun langi keren ha kajing di ya ki khiat langi keren ha kajing di jang ki drugs ki pun langi keren ki par mengen ha ki kam aura ki pun kita ki di kajing syate ki pun hatu ngong i pi kam dai mo ka perthai ka bla pot menta Kam day syung ang pi kaperthai kabangini i ya ka jing syaban beng pin ya syonum seneng ang pi pin ngap tang sibun ki jing syale be jot bat sibun ki ang pi ki bala penpot plak ya kan kaperthai kabanga mapingi ya don Kumjuru hagis ngi jong nowa ang kaktia jong blay lapat silay satang ka jing long jing bamban jong kaperthai Bagi par beng yong pi kata ka de ka jing senran ka bobli lokhot hakapor ka jong nowa ban pendam no ya ka perthai da ka jing slay jong ko Bagi par beng yong ka tien jong blay onda ha bobli lokhot nowa ban thau yang ying lieng ong kom ni tu thau yang de ka ying lieng dong ding ko per Yagi pulit ban thau hakata ka ying lieng bat ban ta ru ya ka da ka basiang syapo bat syabar Sengap ngan puli ye gini ki ai ki bo bleu la ong hu wa ban thau ki ying lieng ki jing patai ki bo bleu la ai hu wa ya ka ying lieng lai spa pro ka lenter san thau pro ka pen kiang lai thau pro ka jing jrong pen kiu shi pro ka jing jrong na ka jing shai ban ban hapo jong ka ying lieng ki par bagen ngapar khat Namar berkata kajing pitar kan wan no blay ban pensilai ya keperthai jung ya keperthai te ko ngaju berkhat yu nowa ki par bangai ngaperkhat bha sans pas nem uladon bat kata kerta ka bo blay khot yu ban sinai ka ying liang ban sinai ya kata ka ying liang ki par bangai bat kata ka ying liang ka bo blay la ai ka balong perfect kam long pi kabatam kabaduna kalong tek ulah thau ya ka pi ke por jong no wang ong pi kam don kan nu bo pun tebet ila di ban syong ki school ba lan ni ban syong ki university ban let kita ki architect ki engineering ban let ki contractor ban long first class em kam ju don gum kata
Deki parben nga perkat kumno kata kaying lian kalong kum la thao habau bleu la ayu no wa kum bulai ka jing thau wang pi kam don jing tam kam don jing tuna kabiang ben bat kalawan dur kata kaying lian ka bau bleu la ayu no wa ki parben kabiang bet spang kam don ka jing tam ka jing tuna hang ni hang tai hukum ki para samla bi jonga ngongi pingi don ban gi em ma ka berthai ka balong kompetitif ba berkata pi kam dei ka banga ngong nei ka berthai ko ong ngi hap ban kompet ngi hap ban penbet pendiang ngi hap ngongi pi ban penyat kat kum ka jinglong jingman jong ka berthai bat le si la kalong ha ka kam ka bangi trei ha ki jing puli ka bangi don ha ki university ka bangi don pi teng teng ka don ka tam ka duna kalat hang ni hang tai bat teng ngi pi habang ia persang ban penbiang ia kata ngi pi ngia compromise berka perthai ka bapot hatu kata kam dai ki para samlabi jonga hatu ngi mia penbiang berka perthai lada ka belang pi katam kaduna kalat hani hang tai ngia persang ban compromise bat nu ngia compromise ki para bangai bat nung ye penbiang ngong pi hatu kata kam de ka perthai ka ba unowa ula dep don lupa hatu kata kam de ka perthai ka ba unowa ula dep ya lupa ki para sama bagi para bijanga bat menta ka ni ka perthai ngong pi ka bangiyat ka perthai ka bangiya compromise ba ngia penbiang ngong pi tang banya bet banya biang raya ba phai shong nu brio jong bleng nowa Isyam kum nu bu bleu lo i u bu long u breu u bahok u breu u baben bat u bayat rengkat bat u blei par benget ki par samla bi janga ngi pi ngele em mentah ka perthai ka bengilong tang kireu nyam ilong tang kireu nyam dai ka so sing ngi pi ngi i no ya ka jinglong reu blei ngi klet no ya ka Gimyat ngi pi kum ubri ubahok kum unowa ubabait ubaya rengkat berublai ki para samla bi jenga lada don ngong pi hak ni ka pateng ka baken riang ber ka bemutlop ka mengia don mo na pedeng jengi kum ki khon samna ki ba kop ya ka jinglong don mo mentah ki babun ngi pi ngi persang ban buri ya ka jinglong ka stan ka jenga pa jong pi Pi unowa lo kop ya ka dor jong ka jinglong senran nambar ba usngap ba usya skor ya ka jing keren ka jong blai usngap ki para samla ki para bagi jenga om tang ka ta ka ba blai lo batha unowa ngap ka e ka ba blai lo ong adah bo dapan sina ya ka yeng lieng ki para bagi jenga ong ublai kum ni rung ki khon jong me rung ka lok jong me kin rung ki lok ki khon jong me bat ki kenja ba im baro sijur pingalawat bahai ki kentien sijur kamot iyo dada pipait ngong pi hakat ka jinyan ti ka jong nuwa ula persang ba banwan ra sijur bat kalong ko boleh ula patha bat ki para benget ki para sama bi jenga kat no na pedeng jengi menta ngi persang banrung sijur kat badangnya sngojan kat badangnya sngo i nyang pi kat syabalet nyang pi lahajan lahajengai ngirung bet kam lelai ngi pen kamnya bet kam lelai ngong pi suki kat ba kata ka jinglong ka jingyat ka jingalong ka weng pi kadang yat ngong pi suki kadang don ka jingya pret kadang don ka jingya jengai pateng teng pin syam hakum gini ki ying lieng ke ba mentang pi pinum syam ki babon kin rung sijur balai ka etan ngong pi teng ngong pi ukpau rung ka ying lieng ka kami kam rong teng kakmi kerung ukpau rung balai hatu kata ka ying lieng ka bau bleu la thawang pi leng bau nuwa kam dai mo ka bangi hap banda rung banda perkat bhai ka ki parme na kata kada ngakali shano ka dor jinglong senran hakani kisngi ba menta dan mo ki bakwa bat ki balabat bhai ka nong rem banlong sijur Iki para benget ki para samla bi jonga nadu banglalong pastor ngong iping
ki babun ki bang kapnya tho ki dei ke jige pen tho pen scam pi ngi batrai shnong kendong ngi kham jinjar ban yo ki ni ki be tho samla but ngi ju yo tang ki ni ki be pen tho ki bang yala ban penya tho pen scam mi ki but ngaju snow tanat pan bahaba ngayo ye ka ni ka benta ban penya tho ye ki ni ka jinge tho pen scam ki katu kan ni ki don ki bengi penya tho samla penya tho don burom ni don pereng ki babun ki pi kilawan cha ka jinge tho pen scam ha ka jinge anti ka bakila bakla la bun teli but anda bang rung sha ki ying jong ki ka khambang ba ka ja ya tho temen ban ka ya ja ya tho samla ngam te bale ki shat ka bang ba but ngaju kali ki la da ka ja ka cinta ka bang ka ni ka ni hatu ka ni ka jinge de jong pi kan bang ne Bat ki para benget ki para sam ni pecengah habang ngapnya tho ye kini haga ni gajinga tho pen scam ngada pha bat bha ye ki bat scam o kam dei tang ba ki bayat tho samla kadai gajinga tho burong ngong kanir ko di ke burong kadai ka dor jong jong senran ngong ba haba piwan hakmat jong blai bat teng teng ngong pi da ka burom kham yai ne bha ki bay tho ye tho pen scam ban ke be tho samla da ka buram ma be haulek hang tai ka shri ki katu kan ni ki bangang la de pen tho samla ki la de be pelat san chi ing ru kam don ka dor jing senran kam don ke ni ke jing khot ngong e pi la da ublei ngong e pi ulo khot you know wa na ka man ta kan ki ying ne ngong pi terung si sijur hatu kam dap mo ka ying liang kam silai mo ladang nging la shim me kan senjam banrung sijur wat bu satang kitau lada kidon kita ngabu hapi kan ka janmit ka mamta perkhat bat puson bha tangkum ka jing pen kan mau lang ngi bakum nu blei lok hot ye we ni long kpa balong sun ran baning kong e haga balang hang ni hari kasi janja jonga ba jong pe ngasikwa tang mai lam jing mut bat ban wan ra ek we kin kusa ka basungu itam hak ni hak ri kasi janja jonga ba jong pi haus nem sia jar plus pa sau bukan dai hak jing trei jagi mission ni bi jonga jong pi ke bla bet yu sembai jong jing trei mission hikira trei pha ngong e pi but onda ha ba kila bet yu nu sembai jong ki hak jing trei mission hak ba tang khat kan dai ngot ki de khot kila seng ye ka balang nong saulia khat kan dai ngot ngi hang ni ting lai bon tau senem tang khat kan dai ngon ong pi kila seng ye ka balang nong saulia barhaka johi ka senem kila yo ban jit nong sharai ban long wei ni kita men bersan hapo jangan ni ka balang barka kerteng jong ulong utira sing ulai lam ye ka balang kala nang krau ong pi haka jinyai baraka kam ka jong blei badna do bala plei ye ka khrdok jangan ni ka balang haka baki nong rung jong ka kilong tang kum bakhat kan dai ngot bat ka bas ngok men chu ngong ye pi ki khat khandai ngot ngong ye pi kila no sha ka jing kan chau bat kila lum khandai tingka ngok pi kila lum sha ka jing ai ngu ka balang ka baning kong e house nem sha jar plus pa sob khandai ka kam ka ya ublei ula sei we ni kisan ran ngong pi tang khat khandai ngot tang kendai tingka ka kam ka yat ki par bangit bi jonga lada shim ya kan ka statistik hadu rusnem mementa ki par bangit kasinot samngi kadon saulak arsan hajar kendai spa lai puar kasinot mangi kadon silak kendai pun riojar riu spa nyau po baro ki asinot ngidon riu lak arfu hajar riu spa ar total berhoj hadu rusnem balai ka kam kamyan nyau ji ai ngo se ngong e pi pet ngong pi ye ki saving account ka bengi don balai dang duna senran balai dang duna ka dor jing senran ki par bangai nai pet ya kan number ngong pi ngira kiyo siapa palan nai apa pai ngong pi sia ka jing long senran ngong pi ngidang duna than ngong e pi nakata-katao ngiyat rinkat baka perthai ka puot
Ngiai ringkat baka pertai ngong pi kapala dap setang ki cingia sudah namar ki babun ki senran hagi ki sengi bamenta ki buan setang ki dau ki bangiai. Bat ki par ngapar khat ngong pi kita ki senran ki balami kata ka snem kendai tingka ki penyai ka kam jung play ngi menta ngong pi ki keluar ngi dan ru ka kam kamya te balai. Dak ka baburam balai kamya. Pipoi nakaway ka palang siya kaway, pipoi nakaway ka presbytery siya kaway, nakaway ka sinan siya kaway, kibabun ki kam ki sateng, namarong pi ladunatan ki senran ki bau play lo say. But kim don ngong pi ki balapan ko mu hagdi ka kam ka jong play. Haba pa siya nuwa ki parbangai balay bau play ukul ki aban sinay ka galing ong kaktian jong play namar ukwa aban pen scam biang yel ka jutang. Ngakwa kunowa ban scam biang ya ka jutang ka bangang lete bat me ong ublay. Way ni theologian Dietrich Bonhoeffer ong kumni. Christianity without discipleship is always Christianity without Christ. Pi ka jinglong Kristan klem ka jinglong senran ong pi kalong tekum u Kristan klem u Jisu. Ban kipar ngai kat no na preng jing ngislor ban yang ban ong bangang ngadei utau senran ngadei utau bleu bala khot yang ban ngakwa ban pen scam biang ya kan kejutang bangi pai kipar samla bagi kipar pengai hang no kejing long kentang hak ini kesngi ki bamenta pat hang no kejing pen scam kejutang bo blei kum kita ki bala khot ban long kisenran ki jong blei kipar pengai ngong pi unawa chip ong em Unuam siong apswa, unuam siong ngang la no tham kerta nei uong em ki par penget ngang adon yu blay ubala khot ubanga ngala ban syanya. Ban ngidan ki par penget yau ni ublay ubala jet kerpang ya gede-gede krau baar. Baar ureu krau jong ke Bible ubalong ruwe ni kesenran jong ublay u Elijah. Iwais em khat pra ka dekhot ka bar phuwei ngan puli tangi ka benta ka bangang kwa apnya person bat phi ong kum ni sakat no bat phin yang lingo hapdeng ar ki jingmon sakat no bat phin nang yang lingo hapdeng ar ki jingmon bat ki par bangai ki par samla be jonga kani ka diga jingkli ka labu da ubriu jong ublai u prophet Elijah yau ni upai ba jong ka hima juda sakat no pinang yang pila yang kata hendrai ong kaktian jong blai ki yang hapdeng ar jingmot u prophet Elijah ki par mengen udai wei ni ki prophet ki bau blai ulakon bat ka jingmot nene ka kerteng jungu ka balong u Jehovah udai u blai lani u Jehovah u long u blai hadien bau blai ulakon bat uledap kerani di kentien how Elijah ulalai ban khot lang yeus iem ahab kinong bu jong u kinang tholupa jong blei bal bad syara ban wan ban yelum lang haulum Karmel ban peni manu badai ublei basisha bad baem laya thu ngoi pi ka Bible layang lai deligi kan huon hau ni ulum Elijah kinang tholupa jong blei bal syara bad upai ba ngoi pi kilayang hau ni ulum Bat susu ke Bible ko on dah bu Elijah la yang marwei kinang ye thulupa jong blei ba ba syara keliang pras tak san phongot rengkat bat upai ba upai yang lingo hapdeng jengki ar jingmot ki dan hau ni ulum ki parbangai ngakwa ban ra yang ngi hak kejan mit chong ni ulum bat kajing ele hau ni ulum ngoi pi kalong bro chusni haro jan mit Shwa baka sni kan sep, shwa baka miin ngopi kan wan, kajing ele bakan kutno haulum Karmel, marway prophet Elijah jong ublay ulayang ngopi. Ngine pet ka e ka ba ulale ngopi. Hatu uni u prophet un snap jar mo. Hatu uni u prophet unong nganit pai no syeng mo. Lani hatu uni u prophet unong ngani no yung upai ba hapdeng arjing mot jong kibabun. Em ki parpengen kum ki khon samla ngidon kam ban dwai ngong pi hagini ski ki bamanta bo ublai un sei ki nongyalam ublai un sei ki senran kum Elijah ki banut ban yeng marwai hagajing shisha ngidon kam ki para bangit bi jenga ban dwai ki banut wat banyalam wat
laki long marway syakaai ka badai ka basisha kai ka boleh ukwa dan kam haki dik singi ngong pi yaki Elijah ban yang hapadeng jangan ka perthai hakabaka bor ka jong paman pi ka jurba hapadeng jiki khon samla namar bakila pen ngap than bat ban keren yaki ngong pi ki klet no ya ka jiki sha jong blai namar Elijah ko pusan ran pi shimla ran di lale sange haka ka bau blai ulokhon nega bible ko ong latur syapra sengap ikijing le ikijong Elijah hau ni luom ki para pagmi jenga kenang minyo ikijing mot kapaning kong pi ka Elijah ulale ong ka ktian jong blai ula ong yo pai ba to wan hajan jonga pi uta du senran ngong pi khot yo pai ba to wan hajan jonga namar bupai ba ong ka Bible umla ban shim ya karai Elijah ong tuan hakamat jonga namar ba ublei ulok hot yanga uwei ni kisenran ong Elijah ngalong unong mi kamat jong ublei pidon kam ban wan hajan jonga hajan jonga henrei hajan jong ublei jong pi ngam penram ngong pi ki par bengit ki para samle jonga ngidon haka perthai kabengi snow klumar bha manta ngidon haka perthai haka jingkerdu bha manta ngidon haka perthai pi kabaya lambakla bha manta pi nrei haba phai pan syaki ai borong pi teng teng ngim don juba balai mar ka babun ngoi pi ka juba kabangi wat kadai kabangi wat syaka perthai mar kata ka than ingi ban shim karai Yasgo sakijing pensawa ki babun ki banang pen artatien ki bapen kelomar syuk yau nu pai ba hau nu lum ong ke Bible hadu bala penlong lani la pen confuse ki hak pagi don hau nu lum u blai hak ka pon ngong pi uong ban hajan jonga lingban u prophet Elijah uong blai ni ki kentien tuan hajan jonga kabar kai ka Elijah ulali asyusyu ki para samla bagi para jenga Elijah ong ka tim ula shina ya ka duan Elijah ula syem khar artli ki mawan penyang ya ka duan pi ka duan ngong pi ka de ka jaka jong ka jingkania ka ne ka duan ngong pi ka de ka jing syam jonga ba jong pi ba do blai kapa penken mau ye kinong mani kiba mat kerpang badu blai bat kiba yo ye ka jinge ma bat ye ka jik penyesuk kani ka keduan ke pengiawan ki par bang Elijah la penken mau biang ye ka jat beriu bakani keduan ngong pi ong Elijah ka de ka contact point ka de ka contact point ka pengiawan ba bat ublai hapadeng ubriu bat ublai uwan ha ka de keduan ngong pi nak kata kadau Elijah usung tu badon kam ban china ye ka keduan mereka deng pi kata ka contact point ka pengiong ka jingawan lang ngong pi jong kibriu bat ublai hingga perkan belai Elijah ship ki dikher karli ki mau ushim gini namar kini ki khat artli ki mau ki yang nagamenta ki khat arjat jugi khon Israel ushim kerpang khat artli ki mau hang ni Elijah usung thu balara ka duan kan yang don kam ka jingawan lang khat artli ki mau ki par bengen ngong ping hi ka duan ngi ka ka ying lieng ngong pi ublei ong tuan hajan jonga nei ka jinglong ngong pi ka bo blei kwa ai ngai ngi don kam ka jingawan lang ngi don kam ban kup ya ka dor jonga jinglong senran kenang bingila ban iya ka duan ka bo blei lo bu na ka benta jonga ba jong pi nang bingila ban pen pra ya ki bor jonga jingdom ki par banget bi jonga bagi par samla om syu kum yang unong yalam om syu yang kum unong syarai om syu yang ngong pi kim kinong kit kam baro ngi don kam banyawan lang kawe ka jingmut hagaduan piteng teng ka julong ka jik perkhat jiki babun bahkan ni ka kam jiki nong syarai kan ni ka kam jiki pastor jiki temem san jiki dong kam ong pi habau Elijah ulah tau ka duan uong don kam ka jingawan lang kawe ka jingmut hagan ka duan namar bo blei kwa ya kata bangin le kabalai
Kabalai anda haba wela jau lebu ya keduan ulabu ru ya kajingkenya kadi keduan. Keduan kabaula penyang kam cemlong teli ong ka Bible. La don pleng ki bakloi ban sacrifice hakani keduan. Ada ngi pai ngoi pi siya kajingyan ti ka jong Elijah pi haba keduan kadon ngi ngok ben ki parbag bi jonga ublay ula pai ka jingkenya ka ba koridor tam jong ukon lang bron. Pi wa jingkenya ka si mamenta. Pi wa ngoi pi ya kata ka bangingi i ya ka jingkenya ka don ngoi pi ong ublay hakani keduan kadon ka jingkenya jong ukon lang bron ubak lempop u Jesus Christ nagabenta ka jong apa jong pi. Kaktiin jong blay ka khot yang ikop kisenran baro siya ka jing im jong ka jing sacrifice. Katno ngilaban sacrifice ki parbe jong. Menta khamnya rong pi. Namar bakade ka perthei ngong pi ka bayak keni ka perthei ngong pi ka bakhapnya ka perthei ngong pi ka ba e bat ka bajinja bon na preng jong ngi kham arta tien ban sacrifice ki parmai ngi kham sko penuat ban sacrifice. Ban ngi kwa abandon ka e ka bakham keluan. Bat ka bakham shngai. Hatungin long mo kum kita kijing kenya. Namar katanga karpat ya pi na kita kijing isne jong play. Pin IT no ikimet jong pi kum kijing kenya. Ipar bangay lada pi kwa aban iya kadi giduan ha kadi si bamenta ha kadi giyeng lieng ong pi don kam ki sacrifice ha kisni jongi. Don kam banwan si kijing mani ngoi pi ha ka jingkerban ka bangin syam bau ta obalok hot ingi si kijing senran un penla yang ngi kum kijing kenya. Ong pi ban long senran pi kam dei ka kam ka basuk hap ban dulut hap ban sacrifice lut hap ban ilut hap ban dulut ye ka ai ka ba jantam e ong pi ngi hap ban rung syakapor jong jing ai ti lut bat ka ba khadu ka ba welai jau lo le hang luom ong ka Bible ula perta ya ka kerteng jong ublai. Ula pertai dengan kerteng ong kaktian jeng play. Habang ong kumta kemut bau play Abraham play Ishak jeng Israel. Namar hak dengan kerteng wat ki duriau besau ki kan arliang. Ki kamba api ki ja ki bor boro ki pra hak dengan kerteng bar kaktian jeng play kaya tu habala pertai yang dengan kerteng hau ni ulum ong ke Bible kadeng kalaham. Dan bor bor dengan kerteng. Ong pi don mo kapor. Ding ong pi kala yang kala hap. Barkadi ka ding ka yang nagabenta ka jing don jong blay. Sko kemen bahabo eleja uperta gini ka ding ka don ong pi ka benta ka bakrao ka yang nagabenta ka jing pen kuat ka ding ka yang nagabenta ka jing pen perang ka ding ru ka yang nagabenta ka jing pen temai ngong pi. Ka revive biang gini ka ding. Nia kerana ajaran riu ki par pengin mentakan usnem ngilayat. Don ding nem. Don revival nem. Don senran nem ki par pengin. Ngasyap ting ngogi pi, yo katakan ding ka belah hamar jas nem menchwa ngogi pi, mentangi misyu balai. Balai kajang pi katakan ding ka bau balai ulai hau luom Karmel ngakwa ban raya ngayangi sipor siung ni luom ki parngai larangi la don hu ni luom larangi la perta ka don ka bor ki parngai hakane ka kerteng balar ka ding ka ha bang pi arja sem chwa hatu kam hap mo menta kam dei mo ka bor ka balai unang ai piang ni ka ju ka ding. Pada upai bau ni ingoi pi ka bor jong blai kamla asyo bat persam jari ki kila mare bandem bat ban mani hakani ka kerteng ngong pi da ka bagi penbena putrai long blai ki parasam la bagi par wi jenga ngakwa aban ong bahabangin nakani ka yeng jong trai hakani ka no pai jong ni ka sngi habangin le snow ini ka ketian jong blai ngong pi rengkat bat kani ka conviction ka banga mapingi don ngong pi kam dei syu ba ong meno ngong pi kam dei syu bu ong Elijah arjas ne menshwa ka dei bat mi nangan pi habangin la mat biang ye ka bor jong blai Jehovah namar kata ong Jehovah ong Elijah mak menga tu yang mentah bat tu mani
ya kini kekerteng. Parmengat senran balai buat bakat do jong ke Bible. Hinapet kitab Exodus kalau nong ke bakandai ke bakat lai, uwe ni kesenran ngong fi ubang ajo senguit bahaban keren. Moses. Bagi kita ketien ke bau bleu loong Moses ong kum ni tu pelat no yu pai ba jonga bekenyo syakri yang hakum ke dikasni. Tu pelat no yu pai ba jonga. Kini kalau kita ketien ke bela keren dau bleu Moses. Men bau bleu ngong pi ulok hot yu Moses kalau don sibun ke jing bau Moses ulai hu bleu ngong pi. Sibun bha ke jing ula pen pau shu bleu baru long ini ketien ngam nang te bleu. Ngalong tau brio upang ngamtip kumno banong ngalong upa suki ban keren ngalong upa thlon ban keren ong ublay kadai kapor kapabiang kapangakot yame kadai kapor kapabiang kapangang na jet yame padlong uwe ni kesenran ndray ngong ipi kedaw kibaw Moses layo ngalong upa thlon ban keren kumno ngan keren kat yusiem paro ong ublay habang la jet ngan wanru hakapor kababiang. Baru kacing sedang kalong habaki kod Israel sedang bermi negeri Egypt. Saus pak life house nem kila syong. Berkapor kabaki kila syong api kadang kesem kabala jerong ha. Bagi para yu Moses ulah kliu play kumnungan nyalam jika dikacak beri Israel kila melem saus pak life house nem angtai kamlong cui ki banmi kalaya tan ngopi kala jenjar tan namar kila sok angtai kacing yo jing pit jing biang ki yo berkhaya Egypt kin mi nang ni tang kacing ye kinya kendo. Nai ublay ong nakabenta kani kabang ngalakot yame ong ublay ngan penyeng yame ko Moses. Kenang bangan la ban peni hame ya ka bor jonga. Men yo ruban pen bena ya ka kerteng jonga ha ka perthai borok ka wei berkata ka kamram jong kisenran. Kipar benget kipar sam lebih jonga bun na preng jongi ngiyeng ha pedeng jong ki babun wat nongi pi ngilong ki bartatin ngirit tham ka jinget kani ka benta ka ba asam di kalabo pi pinsyam bau jisu u kan tho ye kini pi ki balawan ngong pi hakaman jumu ba kirit tham ka jinget kum kisenran kirit tham ki par benget ngong pi onda ho play lo hot you Moses kum wen kisenran wong menlong unong yesaj menlong unong pelat hapdeng jengki kun Israel suk men namar kata ngoi pi da jeng pen ko ngo chung wei kimat yaki kamba om tang da kimat na do baki mi nari Egypt ngoi pi kimat hari khalau kimat yak durial sau ki yo man ngoi pi yo rishot le o bod rishot ding ngoi pi hado kimat biang iki umbang jong kamara ngoi pi utari usenran kimat ngoi pi shibun ike kibau play uladap tmul pa nagabenta kajing pha jangki barngi ai ngu ikajing lang senran kaja Moses pi kala pelong yu play bon wana kapor ka babiang da ka ba ulak keneri la kakti bar sho ya kri Egypt ki kam ke pla jung paro baling ba ki kam ba ngoi pi ki kon Israel ki la pentip ki la penpet ki khamat jangki ba play udang i bat kwa bat kedok ngoi pi ya ki kun dah kabla sius pa iki dah kador ba kasnam ipar benget syu ling ba no Moses ngopi ublay la pen kerki ban manlam no iki negeri Egypt bar klempen slam ulale yaki namar Moses udan yu ublay ubaim om yu ublay ubayam ndai ka basusi ong pi ban imanta kam tam ban snow ong pi yaki jingja ki ba shirkai bha hagadi ka ribe ka janga ba jong pi teng api skosher kai bha man skam berkata ka wei le se ka bangi bangi khamya pet bha bangi khamya yo bha ngong pi ka jing penyap no ki bri yeladi la jan man ka ski ngong pi ha bangi puli ke khot khubon ngong pi ngi ka jing tam met yam ha ki babon jaka balai ngong pi ha to ngi don you play bm no bayam pi teng ke pelong yang ai ngi kom ki kuan jong play pi ki klet bingi don you play by him
Barabangi pai ngoi pi shen kari kami jangan cepi kanu na pedeng jegi babun ngoi pi ki tu no ki kun ki tu no ki mensiam ngoi pi namar la jan ki babun ki sngi ki breu ki shem no ya kacing. Don't blame more. Don't more blame. Lada blame don't ngoi pi hatu kin jamu kum kini. Ko kipar menget kipar samla bi jenga lada don ka dong nu ka jingkhot sya ka jinglong senran ha ka pateng ka bakan riang bar ka mutlop kolong banyo snow bau blai ukuran biang yang apa dia pi ki babun ngong pi ngilalong setulop plat chu blai ki babun ngong pi ngilapan ngap jar than chu blai ki babun ngong pi ngilapan ngap than yang ka perthai bat ngi du no ya ka jingkren ka chu blai ka ukuran biang yang apa dia pi ngi don you play wa em ngong pi ubasha skor ya jing duai jagi babun habaki pertal pi habaki wat ki khot unwan ban shem bat pi bat nga bat ulong play bat kloi ban le no manta bat ga bakhat do oi pi ka ba play ula le ling ba do Moses kalong ba ula pet ya ka thong gi par bangai shem pet ya ka jing le ni ka jing pen ben ka bible ko ong ula pet ka don ka thong khmat jonga Moses uang berupa syu blai bat ong katu tela biang blai Malayalam nalung tani Egypt ngalaya je ka duria sao ngalaya je ka riklau Malayalam kirishat lo ding kirishat lo menski Malayalam pi syadu kamara ndai mentala biang ong Moses la biang naman ngadon hakaken hun ong Moses ngadon hakaken hun kabatang kijing tang kijing kenyum sudah oh Moses tang kijing kenyum sudah katu malaleru kempat paipang katu malapenyo ka kambah hakiru nai kempat suto ya ka dor jongka par bengai ngoi pi banlong nang yalam banlong ngoi pi kita ki nongkit kam ngoi pi hab ban ma jing thang shibon ke Bible ko ang ru lada yalam ru kthang lada syong ru kthang lada trei ru kthang lada syakri ru kthang ngong ipi nado pangalong pastor ngong ipi kapajudon ko kapor ngong ipi kabangan yo jingkeman sibon banaken na sim ka kot sedang ipi bon ka jing kthang ya ka jing tiang bon ka jing jauh man ngong ipi ya ka jingkeman balai Namar bala shim ya kan ka dor la shim kan ka kam pi baru blai uang mahab yalam preng jing thang di bobon kadi ka dor pi ka bang ngi ni haban sia kan ka si pementa atau kam lajuan mo pi hakum ki por pi kum ki senran pi jong blai nei ka bau blai pen pau Moses ka bau ang ngalong kumangalong Moses tuk thang bat nyum ya ong play Moses namar banga ngalong kum bangalong kum Moses jing kinwan andai tu tep habanga ngalajit hadu kabakot nganyalam ipar bangai play pun suicide case menta balai ngoi pi ke bale si ki babun ki khon samla pi ki pen kot do ya ka jong ka jingem pi ki babun ki snam ki bangang pi ke bangang ala lit ban on tap ki khon samlang pi ka bakarta ki kam kot sang pho snam ru balai sang pho ru kim kot ngilit tap don ki batangar punyo lai pusan full stop lakot Bala lagi kelingong ipi hakiki miki kipa balai tangjing penbet hado kita mo kisenram ki bau play lai nak sengkai jangan cipi kum ki miki kipa hado kita mo kireta ke bagi ya ki par bangin hakiki ki segi ki pementa tang ki jing tang sudah ada ublay lokhat kong ipi ong ublay Kijing kinwan ong play Moses ngalong kumangalong hado kabakot nganyalam kawai ni kijing ja ki par bangit jonga ngalah ki kendu hakawai ni ki program ki banglej haus nam arjar khandai hakawai ni ki palang soyong kabadai ru ka youth sunday ngalah lej hakane ka program nadum step ngalej
Nomor pakadai kalian 3 bajengai ngashim arli program nadok jisang shau buje jisang barsen. Bat uta ucarman ubadeban penyahat yang jisang ula penyahat yang ni jisang shau buje bat kebashi buje. Bat ula yo ka phone call. Ushong baik penyahat baik yang jisang. Shibya thu no. Pada lawa kita jisang barsen namar ba jisang ben miet vice chairman on penyahat pastor kan no. Ngom beli filin nyo. Pidai chairman, pidai kinongkit kam, wakan sutanat lada pia syong hadu kebukun. Wong em pastor ngam la syuk ban syong. Namar ngalayo ka phone call na do na nem step. Ba imei don marbai hayeng bat ila khlan. Mdar mono. Na do shpo buji ula yo ka phone call. Ka keme kala khlan. Mdan brio hayeng. Ketika sengi ulai baro kila jaseng. Padu ong mdan mono ka khlan marbai. Balap ru kilap hadian si kenta ya kata kemen padu ong mentangan nyo ngan nek benyem bat ke kemi ke balaklan ke program ngada pendep ban ngakeli nu samla balai phim lain nadum step pilayo ai ka phone call hatu kam dai mo ka banta ban nek kat ke kemi balai phim lain banda dai manga nganong kenyo ngalet paino kakmi kabalakha kabalapun kabalabu haka kpo khandai bana menta habaka khalimat ka bakhadu kam dan shu ngam don batka tang manai kom sikantian balai phim lai barkam sutamnat ka jubab ka bonu samla lai wong namar ka de ka program pastor ka de ka balai pen bechwa badu balai kam dei ka bau balai wong menta ka singan sim noi ka kmi chang me Wong kadai ka program ka bau beli penbaik ngamla ban kendan dien chu ngami jing penbet ngapen dap ya ka benta Johnson ran wong pi ka dor ka ba pihak ban sim tang ke jing ber ke jing tang sudah pihak ban ya de pihak ban di de ya ka ni ka khuri pihak ban sim ya ka ni ka sinjam ki par bangai Ukrem jauh si umat tu. Wang nampak ngasuh tu mentang ali Asyam bagi kami kabam don syuk kamen sim. Kalau li sok syuk lay mentang ali ben pendep ya ke benta jangan aku mukun. Ton senran. Kicing ngong pi kabau Moses ulama hadu ka senam ka besis par pong ngong pi menbau layam hadu ka mat ka bakhadu ong ka ktien jong blay kikmat jong u kimpat bernut lem ka bol jong u kampat syim laduna ki par bangai. Kampat cim laduna mentang ongi pi hau pej hakani ka juk ka jong pi hakani ka pateng ka jong pi don cis par pho sam ka bal nong ka bakhandai pho ko ong kum no ongi pi ka baslem nyau pho le ne pra pho bat kata di ka dor ngong pi kata ka ta jing long senran ka ba mga bangi nya don menta ki par bangai bat pra pho pi kam dai chu ka snem ru ka bangin dang lek banya wan ka sudai tang ka snem banya shong ngong pi bat ban sumar kita ki di snem ki bangayan kita di ski ki bangai kendu ki par bangai snok men ong ka tin jum dai she's par pho snem uta udai senran Ngipai igi senran jengi igi si mamenta kereta pi kidunatan. Kiduna siapa pala? Para samabi jangan ngaku aban penkut ya kini yut sandi hak kini senem ke mamenta. Dak kabangong pi don kamban kup ya kini jinglong ban penkut tat ya kini jingkeren jangan. Kabaning kong kiba don kaban siem bakloy ban ngam ban syashkor ban pendem ban pedang ya kai kabau bleu ai. Kabar kiba kup ya kajinglong kajong ukuan jong bleu jisu. Kabalai kiba kloy ban kit ban ba ya kading pna kum bagani ka tim bagani ka snem ka bamenta ka baklakot ka bangi ong pi kam dei su ka por ban len ka ka por ka bangin sim yang sisien ya kading kading pna ki par bangai. Baju perkat ya kading pna ka bu jisu ba. Kading pna pi ka balak syab ha. Hak baka jengkia jengka kalau sispa san pau kilo.
Bat ki parmen ngong pi, ki prank ngong pi, ki bala prung ngong pi, syagi kti bagi kejat ke jong Yesus ngong pi, ka ba ka jing he ngong pi jing ki prank, ka jing jerong jung kalong kuma prain chi. Bat ngong pi, ka jing reben jing ki kalong kuma arn sawin chi. Bat kan ni ka jing pra pi, ka bau Yesus lo ket ngong pi, ka senam ka balami kam dunaya kan reo point san ka balami na ka jong Yesus. Ukit dia, ubah. Hatu kamdai mo yang ay pi bingin siyem menta, kamdai show kabakyang pi, kadai kabasting ngong pi, nay kababunsin ni leno ya kabor jongka. Bat ngimi ngong pi, ya kabor jongka ding pernah. Kabasaw ngi don kamban say kisamla kibasyet rahem, kabasan kibakongu ya kajing kon, kaban real kibakloy ban pendam ha kajing tuai. Kabanyau ginlong kisamna kibiay pun kre haga kam kajong okun rat. Kabapra kiba pendap ya kajing temu kajong ulay. Bat kabakadu kipar mengit kipar sam janga ngidon kam ban say hangini kisni kiba menta. Om tang iki samla iki nong yalam iki nong bikmat iki senran kiba don ya ka vision naga benda kalawai kaban sawan. Ipar mengingong pi kam day tang mentau snem ngin kit kam day tang hawar sanu banwan ngin kit ya gading pena ka spansawan kalaway ngidon kam ya ka vision jangka kipar menging ngidon kam ya kisamla ngidon kam ikidang ngelam kidang mengkman kibani ibhai kadang vision bayo ngi penkot ngongi pi ya kadang yut sandi jong snem menta tang hapo jong kani ka snem bayo ngi klet no ya kadang vision ka boleh doai Kador jong jilung senran pi, kadai ga boleh lokot kerpang ba, padlan ya ka bor jong ka. Boleh ngopi pun kop sa sisien. Nam ngin long ki balak loy ban snap syashkor. Ban pendem, ban pediang biang, ya ka ktien ka bulo ai. Ngin jatuai. Nyai ngoi me ko try kan rat ling ba jong ni ka kubor. Kam tam mi ka team ka bakom ka KGP assembly jong ki samla ki balawat tikna ba. Habaki shibun na pedeng jengi ni do no bar ni klet no ya ka dor jong jong senran bat kani ka de ka klimat kani ka ayom ka ya ka ba me able majid ko tra mawat shrum cheneng hato don mo ki senran ki bakwa atrai kena ban snap ban syashkor ban pedang ban syaya lam do ban sim jong me wala ka de ka por ko tra kena ka bangingin snap ko mamalakot yigi ki kepala blay ko pame jong ka Bible sya bakane ka por ka ba me blay man khot biang ngin yat ngin pedang ko try bat ngin im daga ktien jong me daga bangi ko try dan ngin long takisen ran kibala ko try kanan ban shim ya kay ka bak thang tam namar ngi doni blay ubanyala mingi hadu ka bakun kat khu ya ka balang kerku ko try kenat ikit khot jang ka balang nadu kinong syarai hadu kilong kmelong pa ki kon salang hep ki parin begin sngow thu ya ka dor jang jang sanran ya ka ba me melkhot hagi digi sngi ber ki por ki banangwan kerku sa hisi ni ka sngi program baro ki barang sang ITM sngow jing dwai na begini barang ni panteng ji sum ta shibam jukudro amen. Yahingu yo blay namar gani ka kubor ka bakrau ika ba ula kren hapedeng jongi kum ki khon samla badawat kum ka palang he lengba usyakri jong u kublay shibun pastor nakam ta gani ka kubor ika ba pi pilawalam hapedeng jongi hagani ka janmiet blay news nei banay kerku yepi hai ke jing syakri ke jong pi ke ba per wa nyadu la ke jong ka palang ke ba pi pet pi kimi district bat ki bor palang ke ba halor play un ker khu ye pi do ke yeng ke sem jong pi hi baro dien balawai ke ni ke jing seng pin let no na ni ke palang ke jong i pha rangkat da ke jing ker khu bat ke jing duai bo play unang yo ban penon kam ye pi hangno
ya ka ba u khot na kam ta ka kam ka jong u hakani ka por in yo sngo ya ka jing pen bana na ka liang jong ka senior si society jong ka palang hadian jong ka ta na ka liang jong ka palang ka senior society jang balang ka ai khub le youth sandi pi baro ha ka teng ba thiang tam trai bat nong panim jung yu Jesus Christ ti shwa bang na ai ka program ka jan ko ka kam ka ba kum ka society ni ban pendap ka ka por kata kalong ban ai ya kan ka jing ai ngom hai reverend b nong kan ri bala sam ya ka khubor ka jong i ka ni ka por te ngan ka pat i senior advisor jong i in pan sam ya ka ni jing ai so bhai bret e ka jong i Bishbun teman besan, ngan ayah ka kubur ka ya ka program ka beri shiben, kadi ka program ka bakat do bangin rakhi ka jongi ka youth sandi mtau snem, di ka jingkar pat kalong ya pi para bangit baro pinyawan lang berpencingan yang kum kisamla, baka jing rakhi ka jongi ka snem kanong ka bajab, ngan ayah ka program ka beri shiben. San baju du san steng yo ka jingrai pernam siam hapo ka jingalam jong ka junior society lum syam inong tem ilong imesapi daman bahajurwa inong elam jurwa ilong mestanang san borlang siam inong elam ka jaseng ilong teman basan le dakhar senior advisor buli na ko old testament imesa san borlang kharuki na ka new testament imes san si mary maulong nginyo inong duai ni mr will bestar walang Ginyo ya ka jingkran subject ka baong kisamla ki bom le ran ban playu trai ka bala pensyong nong rem na ka chi ba ar Timothy kal nong ka baningkong ka khat ka bapra bat inong bat nong kran ya ka ni ka subject ilong irreverent ban telang bersat ginyo ya ka jingpen bana ginyo ya ka jeseng pen kentang bat ginyo ya ka jingker ku pen wai ngadong biang sa sisien ka jeseng kan long ka po san steng du nri baji Nginyo ka jingrai penam siam hapo ka jingalam jong ka junior society lum syam inong tam ilong mesapi daman bahajurwa inong yalam jurwa ilong mr nangsan borlang siam inong yalam ka jeseng ilong itman besan le dakhar senior advisor puli na ko old testament na mr san borlang kharluki na ka new testament na imesan si mary maulong inong duai na mr will bestar walang But in yo ban lum ki jing ai ngu bat kat badang lum ki jing ai ngu yo sngowi ka special number na ka senior society lum syam ngin yo sngowi ka jingkran subject ka baong ki samla ki bom le ran ban plai turai ka bala pensyong nong rem na ka chi ba ar Timothy kal nong ka ban kong ka khat ka bapra but inong kran ya kan ka subject ilong reverend ban telang bersat ngin yo ya ka jingpen bana ngin yo ka jaseng pen kentang but ngin yo ya ka jingker ku pun wa Kini kilong kijing penbena. Kini ki long kijing penbena na kaliang jong kabalang. Panom don jaseng kan thayim tang singi. Jaseng dong bat ke jaseng jong ke senior Christian and Society. Ha ke jaseng Hindi service ha pentom kra la shibet ha kapor sau beje inong kren inong master risbon marbanyang. Ha English service ha khandailat ha kapor sau shiteng inong kren inong master shlur MCM. La shai ke sngi ke artarik jong September kandon ke jaseng duai sedang benai. Ban pulis sedang berduai ilong ikong Dafi Dondor Lengdo bat inong duai hadian ilong Mrs. Pinibon Maulong. Hakamet balang kata sautarik inyo sngoy ka subject ka baong usenran uday ban nyaw dulot yaki ay baro ki baudon. Rapan syonong rem naga gospel jong Lukas kalanong ka bakhat saw ka dekhat ka life ulai rapan kha naga team usenran jong Jesus Christ. Ban pulis sedang berduai ilong imes
habab yang shisha wan ram pan inong kren yak subject inong teman besan FM Kharsan Tiu ka Bible study jong ka balang kanlong kumba julong hangni yang mani ka singtho dieng hakapor nyo baje hak ja seng duai me si sajai hak nyo torek ban pulis dang bat duai long kong bet shiba khar shimlang bat inong duai dien ilong ikong direl khar fuli inong yeto khana kani kasni triban wan kata ka pratarek hak ja seng ba shibije inong temen basan RL yau im ka program hakani kasni triban wan kata pratarek haki ja seng jong ka Junior Christian Endeavor Society Langkarding branch hakapor nyosteng inongkren inong mis yaiman bahajarwa pat hangni hayemani hakapor nyosipawa inongkren inong mis wanda shisha rani kanipat kalong ka jing penbena nakabalang kabalang kala penben pan samno ya ka award ikbala pass bha ya ka class 10 exam board examination arjar arfusau ya kani ka award on ai tang ya iwei napdeng ki bayo khandai pho percent chaneng but ya kani ka percentage on khain na ki best 5 subject kumta la karpat ikito ki bayo khandai pho percent chaneng pan pen poino ya ka mark sheet chau secretary jong ka balang kani pat kalong ka wei ki jing penna karpat ya i kong badari hun skembil ada idon hakani kapor hakani ka jeseng in sngo bha bani kendu yanga hadien blawa hakani ka jeseng bat lesi lada imdon lada don manu basa marjan bat i sngo bha bani kendu yanga padon ka kam ka bakar ki choka balang kijingai ngo ki bangila lum hak arpsan tereng baningkong naki envelope saki bor balang bahalor Tementang ya poi siga bangin yo penwai no ya ni kajing syakri kajing yo play sa hisin pat ya kublay ya paro ki pai runget jong kapalang ba pila yo wan sini kajing sing hakane ka janmiet ai kublay ya ki nong shimenta paro ki bela pendep ya la kajong ka benta hakane kajing syakri kajing yo play ngin mi nang ni rengkat bat da kajing kerku kaping liok sngau lama jong kaktin ke jong ublay bat ngin long kita kinong le om tang kita kinong sngau ya ke ei ke bangi ngelayok sngau hakani kapor ublay ni snaiban kerku yang ilang baro ngine penwai no ya ke jing syakri ke jong yo ublay da ke jing rwai ke san spa san phulai na ke bathmai bat san spa sau phu hunrio na ke ba khamrim hadin jong ani ke jing rwai an sngobhaban kerpat itan mesan dike kharshandi en sngobhaban pelaj ingi deka jingkurku penwai don bun hajar haga perthei don bun spa halakari bom tip jingit ba jungublei bat jing siu spa kalbari ke jingruai ke san spa san phulai barok sau tu ligit khot Hajar harga bertei
jing iba John ublay Bajing sils Kalvari Shakine Eiban Leyala Jingben Eiban Yatu Jingnya Batlem Bakram Badam Ganawaba Kin Amdu Syak au Syakta Kapok Kalam Ban Maniplay Bakin Syah Mensimbabha Barokadam Hapo Cindo Badhala Yakine Mano Balewa Yaki Manbelah Kijing Bashu Gordet Hai Onun Rubril Kiben Bernyam Hajing Thala Asher Yakini Mano Ban Kersir Manu Yaki Ban Sngulem Kamyang Jingsha Ukut Nubrim Bandengsan Gibarem Jisu Jisu Tamimila Ban Pen Emna Jing Abdul Bun Hajar Hapok Badya Ban Kinanda Amlashu Aben Mikir Hai Kinon Trey Kibas Ngejrik Kon Utrai Ban Leyalam Kubur Ublay Kelenggari Klem Tengkai Nghìn nhà đuổi Nghi đắp
nakajing sngongo yame au blay ukpa jongi ubaha beneng namar kapor kabakodor jong kanika janbe yakaba Malaysia yangi kum ki khun ki ba bat ki brasius pa ki jong me bandon sipor hakum kanika por haka yeng kabakentang ka jong me yakaban syakri bat ban pendan buram yame bat ngidas ngongo yame au play naga benta ka khubor ka ba usyakri ujong me ula bet up deng jongi kabalong ka jingkhat ki khun samla bat yang hilang ban pen kot kerdan syaka jinglong senran ka ba shisha bangin la ban long ki atir ki ba mentoy naga benta ka jing pen ma ya ka ba me mala pen pau deng ba ukhun ubal khamarwe utrai jongi u Jesus Christ kurku ku trai ya lau dong syakri nang yarap panang Christian bor yo nang laban long usaki ubaim naga benta ka kerteng mat ka buram ka jong kurku ku trai ka por ka badang sa joko jing syakri ya ka ni ka singu trai ka ba kerpang jok samla ka ya ka baginang yo man pendep ru kalong la ka jing kurku ba ka jing alam ka jong mana ka bawai no ipan ya ka jing ka badap yang ka badap krai ka jong utrai unong penim ba jongi uji sukses ka jing ka ba phla ka ba mayan bat ka bomju no ka jong ublei pa lembat ka jing selok ka ba kenchai bor ka ba nyalam nenti ka jong umenche maku ini ki jing kerku jong ki laingot awai ublei we long ringkat pala ki jong ki khon samla jong ka wa ringkat tu bat kiriu ngai hangno bakidon ba syakri bat ki ba mani dem ya natu menta saduki arta bam jukot tu